dei ba nga kyrshan lane pyrshah ïa uno uno ruh. Hynrei ka jingkren jong une u rangbah uba la tip ruh da ka kyrteng kum u Stromwell Mawdoh, uba la post ha ka Facebook page ka jong u, ba ka jingkren jong utei u rangbah ka thew lut ïa baroh ki kynthei, naduh ïa ki samla kynthei bad naduh ïa ki longkmie. Namar ka jingpost ka jong u hapoh ka Facebook page ka jong u ka la thew lut salonsar ïa baroh ki riew kynthei, khamtam ïa ki longkmie. Da kaba u ong kumne bad post kumne: Kiba bun ki kynthei kiba kyrshan prah ki dei ki kynthei kiba beh lok, ym kiba shah ïeh lok. Kine ki kynthei beh lok ki dei kiba ym don jingmut jingpyrkhat, ki kwah beit tang ïa ki jingsngewbha. Haba nga ïohi bad sngew ïa kane ka rukom post bad ka jingkren ka jong u, ngam lah ban shah. Kum u rangbah nga hap ban pyrshah ïa kitei ki jingkren kulmar bad ka jingkren shongshit ka jong utei u briew uba kyrteng u Stromwell Mawdoh. Kumno u nud ban kren kumtei ïa baroh ki kynthei lane ïa ki longkmie? Haba u shun ïano ïano ba ki long kumba u kynnoh, u la dei ban pynpaw beit kdar da ka kyrteng ïa kita kiba u shun bad ïa kita ki longkmie, khnang ba kan ym ktah ïa kiwei pat ki longkmie bad ïa kiba bun kiba kyrshan prah ne ki bym kyrshan prah ruh kumjuh. U la kren shisha tang ban lait na ka shyntur ka jong u, naduh ïa kiba kyrshan prah bad ïa ki bym kyrshan prah ruh kumjuh. U la ther bad kynnoh beit na phang ïa baroh ki longkmie. Nga shu pynpaw hangne ba ka VPP Women's Wings ka la dei ban ujor ïa utei u briew sha ka Meghalaya State Council for Women na ka daw ka jingkren beiñ ka jong u ïa baroh ki longkmie kiba kyrshan prah lane ïa ki bym kyrshan prah ruh kumjuh. Kito ki longkmie ki bym kyrshan prah ruh ki la dei ban leh ei ei ïa une u briew, namar ba u la kynnoh lut na phang ïa baroh ki longkmie, katkum katei ka post ka jong u.